Kublai pi baro menta kasngi ngadan ba ibe ilong kami iban yakun yakani ka MDC election apa mau kenrau constituency but hang ni ka jing yakran jing ingin twat jing mut ni long kami halor ka jing penkre jing I ya kani ka election MDC te constituency kublai kong kumbang itip PDI kurim jeng MLA ka mau kenrau constituency te haduk kat nu kan long ka plus point ni pi nak benta ka jeng pen kre jeng pi ya kan ni ka election hakabaning ko hinga so day ban ai kublai ya pi baro ki media ki press namar ba lingba ka lat pathai kubor ngala iyo ya ki kubor ki bapaka bat ki ba ajeng mentoy yang shibun di hangi ngaya iba para bring ya dan comeback lingba ki patai kuboru nga laban lek bi shakmat shaki pai ban ma ba ngayo aja hikai shibon ki kubor bat khamtam le ka plus point ka bangiyo namar ba I MLA jongi ba bante doling do ila tre shibon namanta ka thai mo control constituency khamtam le ban develop hakishnong ki thau bat kumjoro ban develop ya ka mindset jongki khon kya jar ki jongi tila dangi phai ka constituency jong pi dai ngi I nakaliang jong MDC menta imla chu ban yakon te nalo nang ta kin mi pat kiwi ki party pat hakatu te PUE kumno ya lade hakani ka jing yakon so day ban ong ba kum ka long kemi ngolong shngan namar bale nga yang tang namanta ki long kemi dre namanta ki long kpa bat namanta ki khun samla te nga shngan namar ba ngai hoi ke kadon ka jingale ngia mare lo jong trek dre nga so day ban ong ba ubaten banga mar ngai kan ka release te ya kan ka release nga la jan yo hi bangan poisha ka thong kum ilong kami hi katno kalong ka badon kam ba in ba kin long bakin mi khmat nakabenta kan ka san perthai so day ban ong ba ki day ban mi ba shakmat ngim jo day ban ong ba ni tang shudai ki long keme bangin shong hayeng em kam long kumta ni pe hak por man shwaru por jong u tirot sing ka phanong lait ka yarap mo yo tirot sing ni day ban pe ka kan sa jong ka phanong lait ru ni day ban mi shakmat ngim day ban tieng nama ba ni day probably te kan thai na shin rang ru la thau yang ya ka dur jong blei but la plen tieng ni ai bangin ya shakmat bangin yo ban yarap lang yo rang ba hakinu ki kam ki ba ya kan tila dadai ba pipoi shakathong hapo ka district council ki kita gisin jam kum ilong kami ba pin kamshim karpang nang ba pin banyo ka jing mentoy na benta dang pen khlanya kan ka section okay ban pen khlanya ka six schedule hi ngi dan kam ban pen janai ban pen bha bat kham tam le ba ngin but ba ya ki danger jong I ba joy balawan ra ya kan ka six schedule kham tam kum banga batai menne ban penek pensa ya kariti ka dastur ka jongi ban but renti lang bat ikini ki riti sensyar jongki sodar jongki siem jongka hima bat kumju ban ka ya ka nongrim jongi ki longkeme ki riu kan thei bat kumbang ong hi manen ma ba haba im ka khtien ka thliet haba im ka jat jong ka kemi mot ke im ka khtien ka thliet ke im ka riti ka dastur bat ke im ka ri bat ka jat ban riu nama ble bang ka jat ban riu jongi ka long karpang bang shim jat naka kemi na kaleng jongi hikong ikit bok kirbiang ya pia kan ka election pleshi pun